Kapara i kalakur ya kanam la du ha kalimpung yele kai kabamar hendriungut siliang kabatip kum ka 6-a-side football tournament bala penyat da ka Lion Sports and Youth Affair Hamadan Biar po skur. Kani kanam la du kalawan hadien ba kapara i kalapen liam ya ka kerchan para i da ar laway ha ka jinga kun final ka balalong ha ka sngi palay. Ya kani kalimpung yele kai lawan khang ya ka da UMLA ka jowai uwailat Miki Shilla ha ka jingdon lang USDO ka tanat PHE jowai uroskil chalam kinong kitkam ka LSYA kiriorang ba kasnong bat kiway. Uwailat Miki Shilla habakran kum ukong san ulakular ban penyo da u badminton mart ya ka Lion Sports and Youth Affairs na ka MLA scheme jong u. Tentu le ya PR legitim. Wau nang ya ikre chutom cho. Nei ba kam de yo pi ke sports kam tam ke football ha gini ke sngi go kat ni. To de man go jing le ke go pulut por ni dai de man go lat kamai. Womoi ukut ke ni ke jing trang ke yong pi dukat ki ni ki jing le ke ha gini ki jing le ke ki madan khien do ni. Henry Yuruti wo nang ya ikre chutom pi. Wa gini ki ski go dawan kam tam hado to dukat ha ke state Henry hado ke national level. Yoi ki kon kam tam ginong ilek ke na po ka state ki yok i bat kam jo na not easy ro ko wi de pau wi ha ki jing ilek ke ta nei liang yong nga tanga he ni ka ski kwa au tip ya pi ba nei liang yong nga kular yo e yo ni badminton mat how lu snem na ga MLA scheme ge yong nga ta yo ki ya dau coordinate hi wa ki kon kun ro yong ka chnong nei pen tau pen yo yo ni badminton mat bat kam jo le dau pa jani ki vi tawan ki jing em kam hai jing to ki jing ilek ke Yaki arteli ki kul jong kapara i la thep da u ar kini lalu ha ka minit ka basau phulai bat u bante shilla ha ka minit ka basan phukhandai katba ka shigol jong ka kerchan para i la thep da u dibor kasar ha ka minit ka balai phukhandai hadin ka jinga khon la sam ya ka khusnam sha ka kanhon la do bat kanhon ba ar kumju ki khusnam shimet ba kan thup kanam best goalkeeper sha u damang rembai na ka kerchan para i kanam top scorer sha usan borlang kharsa no bat kanam man of the match la yo da u arkini lalu na kapara EFC